ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Wayu Samla, ubadai na kasnong Maulangwir, Southwest Khas Hills District, ulami perthai, banyarab ya ki Samla Puli, Kamtam ya kitu ki Bamla Bansiu, Dakador, Banlek Pa Krekon. Kakarteng jong uniu Samla, kadai Usamla Ebisan Lengdo Marshilong. Uniu Samla hadin ba ula pendep ya ka MSc na ka school ba North Eastern Hills University, ulami Syakmat. Ban samlem ya ke jingstad ka ba ulayo sya ki weipat ki samla puli da ka ba pendon kam ya ki kor ki bor jong ka ne ka chup ka ba menda Sporozoid move to salivary gland ki moid alon la kapo bat ki di chong di sa no hakine ki salivary gland yong neu mosquito nakaliang unong san hima ulayo bania kren bat uni usamla bat ha ka jingya kren uni usamla ula penpau ya ka jing snow kemen ba ulayo ka ne kalat bania rap ya ki para samla kamtam ha ba ya dei bat ka subject jingken bat ka subject science Academy Higher Secondary School Nyang Jingpang habang yai lanti ngidon sayeng ngila yu sibun ba ki nyang Jingpang ki bang kendo kabang ngim la ban i ngi snow ba ngi em haka khut ka suba kam don ke Henry Klempep mangi ngi kendo ba ya kini ki nyang Jingpang ki ba bun ja ki la ban ki bakteria ki la ban ki bai usamla ebisan ulaong ngalas dang ya kane kadai hadin jong ka jingwan lingshop jong kane ka klam covid khat khandai kabala penlong yu ba unsdang namar bun ki khna puli kelapen pau ya ka jinge ba kim yo alat benlet shaki school jongki bat ka jingbom biang jong ka network ka penlong yu bansdang da ka ba pendon kam ya ka YouTube channel ka ba uni ulashna ngalas dang ya kena tuition kadau kapan kong khmat kalong ba kadai na kena ka lockdown ma kadai na kena ka klam kapala penlong yang abang sedai kena nomor ba sibun ba ki kena ma ki laya ut ma ngahikai hapo Modern Academy Higher Secondary School harang mau di satay rong yala online class yang ngahaban susen ora ka WhatsApp nomor budban live kunturo kamlong nomor ba ki aduna no wo kena de so ya hap syo mo banduk kiwei yo tang kiwei te ngable da ka hap stand back da ka WhatsApp sa ki kena tuition nomor ngasih tuition hapo na activity youth center ha mo kruat te ki kena tuition ngilai sedang la si benai arbnai man hakane kawan no kene ka lockdown kila su ya keli sikeli yangi kumno ngini la kene ka tuition ngis ngodon kam nomor ba teng tang na ka online ngim padas ngohun te ngiton kam kene phila ban le kumno keli yangi te pada ngaso ong kumno sunang ong su haden pada ongan su record video sen ai kini ne dengan le kumno Tusuk ni samla ulai itu bahadin kani kalawan kijing perkat bangan ai jing kersan ni ke samla puli na kinong kendong bakin yo lang ya kejuk kejing hikai bat ulas dang no ya kani ke YouTube channel kawan ni kejing perkat angau sa kuai rude kia kuahi kini tuition kia kuahi ya kini kijing hikai ki bangam don nomor phone ro kuntai nomor pasibon ba ki banang nong kendong na por komentar por slap te marsen slap telah ter slap kan wa ro do te kini ki sibon ba ki la do kan dia perlong ba tang na kan de kam so ya hap kim ya yo lang te barok ya kejuk ka kom kai kom ya yo kom ya yo orang tisu tikane kata ko perlu nga bangan sia send WhatsApp ya kita barok rumla ten no apa bangan sulit no dengan YouTube channel nomor ba kila ban page kalau kena por ko page menit ko page mesni step ro biang baik ko download lupa ro biang baik tikane ko perlu nga bangan le kene sakawai ro de kalong ba ngilai ya kini ki YouTube channel kamtam kini ki barjalam ki khar ya batai haga kten jong la jong kten khar te mangi ki nong kantong
lay ingin dia sotu seno kata kedekan mo kata ketin Hindi ingin sotu tem nomor bang ingin sotu kapan jenjarang i bangin bangin pet nak itu bah hikayah yang turu pareng ru teng mo maba kedang kelas 10 te ki nan kelas 10 nong gendong mo kita kami jenjar ban suya ngap nang tu nolor ba kadai kapun kadai tang hapo kelas ro kala compare hi dari kadai kapun pet na kapun de la jenjar hi bakinya sutu kane kapun lo ngap ong balai ngan su ngap mo balai ngan su bure i kane kajing la dep jongai kini kijing pule ngal abdai ban ngan samlem ya kiwe ro mo kenang ba kiwe kijat benreu kia keu nomor bang yes kias bun iwe kia raplam te bangiru ide ban bun langgen ide ban ya ailang ya kiwe kata kajing start nomor ba boleh ngin bisni ma lada kia pas keran pio kam he den ru boleh ngin ban sungau sarong kan ba let's say day lembaka kajing arab juga kendiat dalam day barok ru ma kilayo ban poi sakini kerdan kilayo ban poi sakini ki kerdan kam hajrong te nak tak tahu ngasdang no ban hikai ya kineki jing hikai lengba kane ka YouTube Kajing senang jong u ya kani ka YouTube channel ban ai jing hikai ya kisamla pule kadai ba kum usamla kwa ban buri ya kajing start ka ba udon bat utrang ban samlem syaki waipat ki brieu ki ba don kam ya kajing hikai ula bernabru da ka ba ong lada ki wei ki start bat ki kiu kerdan ki don ru ki ban he kerdan ban yu hanrei nakaliang kejong u unam don keno kejing buko hanrei un ngau sarong ba ulala ban ai jingerap yaki langba kane ka kor jong kajuk thamai ka ba manta flash by biting the infected person gametocyte of Plasmodium fertilize and multiply stomach wall of mosquito and here the sporozoite nakaliang jong uni usamla ha ka ban nengkong ulas dang ya kani ka YouTube channel da ka ba ai jing hikai ha ka ktin maram hanrei hadin ba ki don ki breu ke bakerpat ya u ban pendon kam da ka ktin khasi ka ba pura nakaliang ka jong u ulas shim lang ya kata ka jing ai jungmut bat ula pendon kam lang ya ka ktin maram bat ka ktin khasi knang ba ki weipat ki breu ki bomdei na ka Southwest Khas Hills lani ki bomdei ki maram kin sngo tho ya ka jing hikai ka ba ma u ula ai ngahikai kenang ka maram cuma ngahikai ka maram ka banukong ngahikai ka maram nomor ngaperkhat kum ne ngomba lada ngahikai pengar ka maram kum ne ki nong ma ye sa kiwe le se ki war ne ki jantian ne ki boy ne ki yu wa ki se pe to usai ong la don ba hikai ka maram le se mangiru ni re ban sim ka ngalat bang hikai lam bangin ailam ka hikai nam ta ki perdong pertanjong la jong ma te ndrei bede kam haden ngala yu i ya kini ki comment ki don ki ba ong ha Facebook ki don ten ki don i don iwe ba dai per kelas bat ngam so hanigu ila ong nga ba nomor bang sim ya kini ki biology ma jong ki kelas 12 bat ya ka maths jong ki kelas 10 ngan sa sim ru de ya ka chemistry bat ya ka science jong ki kelas 10 bat chemistry jong kelas 12 tomam ta tengah sedang ya ka maths jong ki kelas 10 bat ya ka biology jong ki kelas 12 ti ong akan jan lob hai bi ba pin hikai da ka tin khasi mo ban so thulang nomor ba PE let's da ka ya ka maths kelas 10 ti la don hi mo kom jong sar sai pnai la de sedang na ya kan ne na do kisnam ki pala dap mo te ya ka biology bat ya kini chemistry jong ki kelas 12 pate 4 ton menu khasi ban le ya kan ne mo te ong nga ba pin la da ka khasi mo nomor ba khnam bangin so thulang boro umdai shu tama pi bana yo jumtoy henry mangiru ngi jumtoy lang kena jungi sanero yo jumtoy lang te ngalas ngoy hap ya kata bat mentang ngalas dang ban le ya kane ngalas dang ban le ya kane bat ngala persanghi ban hikai de kakasiro hikai khle antu maram kasi ta bre nga hikai de maram ha kane ka tuition bat hadin gitu bre ngalas dang ban hikai lang berpareng batka umur orang daka kasi berka marah Shushu nakaliang jong ni usamla ulong ba undang yai beteng
ya kani ke jing hikai ya ki samla bakin dup yo jing mentoy bat ula ongru ba ula sedang ru ya ka coaching center na ka benta ban ai jing hikai ya ki to ki samla ki ban yele ya ka need exam Beteng baik, ban pendap ya kini ki bangalatmu. Day hero tang ya ki kelas 10 12 nomor ka ndang alap ban aden bangaladap ya kini ki kelas 10 kelas 12 ki kelas 11 ro ki don kam ki kelas 11 ro don kam kelas 9 ro don kam nomor ba ladang impat yo katan rai na kelas 9 ladang impat yo katan rai na kelas 11 te ban le kelas 12 ti jenjar no kumba ngalas dang ru ya kini ki kucing bangale shan ni sa po mukruat na bunta kini ki ban le tho exam nit te ngalas dang te nam takan nit de kumbang UE kelas 11 ber kelas 12 ni hab de ban le lang bai te kadon kam ke ni bangin hab ga shimlang ber kelas 11 ber kelas 12 hapen de lang kelas 11 kelas 12 braya mentah ite ngan sedang shwa ya ki kelas 12 plus ngan shwa cispa plus kalau ban lar kita te bat dalam ta kalau long high fever kalau jor ha pe chet sila sa jor chet kadebu ki ki parasite lan ki sporozoite yang unai plus mo dia pada ya dai bukan te ki babon ni ki ai men sem ba ki ong bang ngan dang hab dai ban ya chakmat ban ai susu ki jikai nomor ba kumbaya long lem ki we ki jai ban reo mangiru ngnya keu chakmat ma im nom ya sa den shu nomor ba kapan kong ite la dai kelas 10 la dai kelas 12 la dai ki degree la dai ki AKA ro you don't come here ka ya ka jiso thu ka tanrai ma adang jiso thu ya ka tanrai te ban let kia pecha jerong le te mla su ma e la dang jiso thu ya ka jingmut te ban yang ngam juleur umla ibun ki shu ai jingmut kumta bang de ngade ban ya chakmat khnang ba kan yo jingmut toilang kan ya ki we ru de ki breu mo ki barang don kam ya kene ka jingnang ka jing start gametes iman male gametes but enda kila kala nai female but male gametes ha kamet yung bro let's say unai bro uman la cha kta ha kan ka yung jai malaria halor kan te ngasu kwa ban pensluri yang ni kum ki balanang ki blastat no gi deban sim kan ka kabu kalat hakan ukatur ngi deban ailem ki cinghikai na kamanta ki pateng ki bonwan ki jongi ma namar kajaj bodreuhi kadon kami ki balanang blastat kumba ki we ki jaj bodreu kumba ong piune ba ki yanang ki stat namar ba kade lamba ka jinya subun ka jong kini ki balanang blastat hi ya kini ki batang pule te kini ki batang pule ki don kam sisa ki balanang blastat pakin ailem ka cinghikai ye ki namar ba ladangi berkat season berkat ngisngau ba kam don kata jera kudu kata ndre ya utu bodon kam hi kadon kam si hardu kata kanega jingarap ka jumi te ngapet slur ya baru ki balanang melastat haman la ki jaka haman la ki dong ki than ba ngide bane sim kanega lat ban ailem ya kata ka jingnang ki start ka jumi syaki weiru ba makiru haku we kasi kini yo kanya kata ka jing job ka jongki lengba kita ki jingnang jing start ki ba mangi hi ya ailem na kata jongki ba naka baki yo na ki we pede ki ba ailem ya ki na ki no kai la se na ki pa na ying na sem but na ki no ki ba ya rap lem na kanta ka jongki